paidbah ha kane ka lynti. Ïoh em ka jingeh ïa ki paid kup shiliang ki sien shiliang. Te peit ïa ka jingsynshar ïong kine ki san snem, soo snem shiteng ïong kane ka MDA government. Ïoh peit ïa ka jingeh jingchem ïong kine ki kup shiliang ki sien shiliang. Kane ka bha, kane ka jingem kane ki soo snem shiteng man ka u synshar P.U. Heh. Ka jingpynïoh ïong nga ka jingwan ïong ka TMC shapoh ïong kane ka ri Meghalaya ïa ngi man ka e ka jingmynsiem, e kam ka hope, e hope ïa i ba wan kane ka party ka ïa ka synshar ïa i kup shiliang ki sien shiliang. Te daw ïong nga ka kam jingsdang ïong kane ka party la man ka neibhah ki kup shiliang ki sien shiliang. Nga ïoh kane ka party ko ïa ka overall development ha kane ka shnong i. Te daw liang ïong nga ha kane ka lynti nga ong ïa na kane ka party i leh election ïong kane Tujai constituency leh na ka party ïong Meghalaya TMC. Khublei shibun.